Hadin bagawai ke kanduhon naka WhatsApp group na West Khasi Hill District. Hadin bakilami na nongstoin daga jingtemu banlik page ngo banno lem kijingerap ya I hybrid daya kan tiulingkoi. Ibadai naka snong jakot. Ibadai khun swet ibadan menta hapdeng gajing sitom batsya sumar Nasret Hospital Shillong. Henin kasngi kata arpnyu trik jiliu arhaja arpulai kilayo ban pendep ya kijing temu babha kijongki ha gaba ikong juban lingdot nonglait iwei na kiperkhot kane ka group ilayo ban IT ya kasong pisa sya ime ini hybrid ya kane kasong pisa layo ban yelum da ki member ki badan lang hapo kane ka group kentopro ya ki weipat ki badan ya kamen sim solem ki bala kershan lang ya kane ka jing temu ka babha ka jongki ban nakaliang kane ka kanun ka kentu lemru ya ki wei ban aya ki jing kershan ya ini hybrid ibadang don menta hap dengan jing sya sumar barbu lemru ya ha ki jing duai kenang ben yo kloy ya ka jing koi jing kia mentang ina sumi nang ni napo hospital nak benta ban ai ti sunyang na beta ti hybrid ibalik iya ni gisngi ibala sapriang ha ki social media ya te jing stom ke ba me iya kendu bakti ka long sem tinaliang chungi ka WhatsApp group chong ka sur pajba West Khasi Hill inam la ban supay tangki khmat hab yu iya ka tei ka chingi kendu chong ka tei ka long ying ringkat ti hybrid kami sang sot du kata-kata tena kata-kata kumut lingba chong ni kinong alam ki bah khmat ki chongi ki leyo ban lum ban lang ni ban pentip syabaro ki bran hapo ka kru WhatsApp na ban tab ni sei sunyang ni dunsion ban wan ban ai ti han ni ka si long yul pendep ni kam ni le ban legmi hang tei dalam jongki khmat ni sakhi na ka ban ban ai ti dunsion le sunyang nam dai heri berkersan dem by the way na ka ban ta jong ite ikna ibran tring ching smart dai po hospital te kawai ka long ba nginum la ban klem pan paw ching khublei na ban ta ya barro tu ki member ibran te ka WhatsApp group but kumjur ko ik bomdon ha ka te ru ki badai na po West Khasi Hill but ki badai na baru ki le no kluj mun sim na ban ta ban ai ya gendunsion ka jongki wala kimla bani kundu markhmat badni ndrai ki phaling ba ki kilpe bat ki phunpe bat kumta terter ila yo ban ino duchen na ta chong tai khna ta kin baw ching khuble na panta chong phi wei pe baro ki ba khle no khlui muslim na panta kani ka kam ya ka ba itei khna ya kandu ta ble ki chung su ba kurkhu na ka panta chong phi ling ba kani ka muslim sulem ka muslim su khia chong phi ka ba phila no duchen ha number ba umla mun supai tang ki khmat ek tei ka ketika cingnya kendu cong I kum ki para dok prasnam kum tangi dong cing kit lem na pentab nyerap bat kawe ngas kani kam dei kasin kabening kong ni ka badang thamai kani kan hun ka cong I bale kum kani ka kam dan rei la bun bun sin se Shillong bat sa kiwe kiwe ru ki cakai ki bakan dong kan sorok ki basem kum kani ki cingnya kendu cingnya kila layo ban yarap ban nudunsan ban isolem sakiti ki bayak kendu bamat ya ki cingnya ngibu ke cing duai nak banta cuni hybrid bakermen baling ba ka bor jong blei injo nak cing ko cing khia wala pring cing stom ka cing pang ka becur ka blaban ya ka cing ing jong I ta ngis kham bar cing ka nolem ka jong I ha cing duai na banta jong I ka long ba injo ko no kloi nak ni cing pang ka ba ma I